Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro pinampet yaka bati CTV pengipjang sebai pi shigi Khubor kimat. Ngine phashwan kon sharp shi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kidukhot jong ka seng Congress kilai mi patba hakash potrik Nailar azap punriu. Banya yan patba nadu namadan yeuring heb ter shadon Bosco Square ban persha iya ka jingpen bet thmai ka sarkar pedeng. Ya ka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill azap punriu. Kabadai ka an kabaka sarkar kan hab an pet benia ya ka jingbay pisa kibana bari. Yakinu ki kinja seng 3 months ngobha. Yakinu ki kunhun ne wat ki riu shimetru. Kibashong kibasa hapo kari India. Ki noya pilgrim na kanyam Hindu kila tuut shamau jembun hamau senram. Ban pendep ya ka yatra ka jongki. Kumba ki jule hakisnam ki baralit no. Hakani kenti ka bamenta ki riunget Hindu ki haban bu renti ya ki kendon ki balabu kanang man penne ya ka jinghu jong ka mariam. Ka Khasi Students Union Laban Circle Lingbak Education Cell hapo ka jingalam jong chairman usamla ke Nelson Wanrap pat secretary usamla Andrew Pyrthei. Hakash potrik unaila azapunri klalit benya kendu ya ki principal jong ki art league school. Kata Kalaban Bengali Boys High Secondary School, but Kalaban Bengali Girls High Secondary School. Hadian baklayo ujor na kikmiki pa jong kina bakini ki art league school. Kimshim labu satya ya ka Khasi kumkaway ni ki subject puli. Watla kini ki art league school kiladon hagathan laban Shillong mentala shispas nemtam. Ki nong di madan hagathan jil road hagapratrik Nailar kila keno ba day uba shin thaba bat ka kong ansla rangat ki ba bishni ki bat la keno ru ba ki de maki ki ba kenshat nari ban kendang ya kinong di madan hakanti ya kitat haji road kila ong ru ba kinshong di jingde bat halanti ya kitat haji road wat lada ki bor municipal bat ki pulit ki khanglat ban shong di jingde menteri rang ba ka Jylla konat kong ka sangma ban menteri rang ba ka Maharashtra Devendra Fadnavis ha ka pratrik unaila azapundri Kila bu maunong rem bantay ya kami Meghalaya house kabathamai hagashnong Kharghar Navi Mumbai. Labu yung maunong rem hadin bala IT ya kajaka Dhaka City and Industrial Development Corporation jong sarkar Maharashtra. Ka Khasi Students Union kan pelong ya ki jingalang ha ki district repair jong Jylla na dukash potrik hadu ka khat sautrik unailar azapun rio pan penshai shikipat ba halor ki santli ki mat jingdawa jong ka seng. Haka juga por ke isu kala ai por ru khat san singi nyaga sarkar banle AA halok di kiching dawa ngine phan menta shiki Khubor na Kylleng ki benta jong kari kumba khat prangut ki briu kila mensaw sawngut kila kham mensaw jur hadin ba ki briu ki bamla bani thu dur khman na Kylleng jong ka Arunachal Pradesh kila keno ba kila sendrai kuli ha ka jingapin ibor ha khaput bak Assam ba Arunachal Pradesh Kani ka jingja kala penmi ya ka jingbam shong shingan ha khaput jong ki ki artli ki Jylla. UMP ka seng Congress UKC Vinugopal ulapha daga jingtho shaw lampang jong ka Lok Sabha Birla. Ha ka sinin kong daka bakentu ba un patha yaw menteri ka tat kampo yeng Amit Shah ban a jingkren hapo ka yeng darbar ha ka bayade ber ka jing ka wul lathi jong ki pulit iki samla puli ki bayaki ha ka arpho tarik unaitung ha jantar mantar Delhi. Kayeng darbar jong ka Tamil Nadu ha ka singin kong kala pediang ya ka rai ka bakerpang bala terwa da menteri rang ba ka Jylla si Joseph Vijay ban pentikna ban andrwani kong ya ka jingrai Tamil Thai Vatstu ha ka jingalang bala pelong da kitna sarkar kijaka puli bat kiwe ki kunhun bala penya da ka sarkar menteri rang ba ka Tamil Nadu si Joseph Vijay ha ka singin kong la penbenaman kentiu ya ka jingkershan na ka benta ki nong rapai da ka bapen kiyo ya ka dor thik ka batri kamru kum shibenta ya ka jing persang jong sarkar Jylla ben kentiu ya ka yok kon jong ki nong rap ha ka rap karya ka jing ai pat ba jong ki samla puli ha Jharkhand shaka yeng darbar jong Jylla kala nang jor ha ka sin kong namar ki bor pahara kala penan kam ban ken shai da ka hadin ba ki samla puli kala thom ya ki jing ke nar jong ki pulit ban poi shaka yeng darbar thawan menteri rang ba ka Jylla Bihar Samrat Chaudhry ulayalam ya ka Tiranga Yatra hanong ba Patna ha ka singin kong
Hakabau layak kejan na JP Golambar Shakar Gilchok. Dakabara ya kalama lairong jongkeri ringkat kejing senran lang jugi hajar ngut kipat ba kibara ya kalama lairong. Nakada kejing sneer jongki lenti ya kejan habaro artli kisurok North Kashmir, Baltal bat South Kashmir Pahalgam. Da kejing ajimun halo kejing sneer jongka sun beneng. Lahab ban pisange no ya ka Amarnath Yatra berkibor sensyar ki lahab ban betha ya baro kinong lit pilgrim ban lit phashwa shalaying. Ka bench jong Chief Justice of India Surya Kant Justices Joy Mala Bakchi but V Mohanan kalasha yau General Secretary ka Trinamool Congress Abhishek Banerjee ubadairu MP ka Lok Sabha ban lit shabari nak bentabat phas sumar ya ki khman da ka bakendat sharut ya ka hukum jong ka ying bishar Calcutta High Court kabala kentat ban pinjin sur ya ka jingper king ya ka lit kawan jong u shabari mentapatnya phashi Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei khat arngot ki brief ki layap pat lap khnangot ki pak la mensaw na ka jinghat ma ka Ukraine da ki drone ya ka nong ba niske kams jong ka Russia la pentip ki bor senshar hakathan Tatarstan u president ka Ukraine Volodymyr Zelensky ulo ong ba ka jingpenjur ye ki shipai ban hiart ma ka long ban penbor yo president ka Russia Vladimir Putin ban wan shakami jingakren bat ban pensange no ya ka jinghiart ma ya ka Ukraine ka balane menta south nem kanthi ka Amerika kala penbena ban IPSA $8 million na ka benta ban kentiu ya ka jingbei tingka jingki riushimet hasilan terkalanti khai jonga Trans-Caspian ka barangya shakman halo ka jingpenbei ka United States ya ka jingakren suk hapreng ka Amerika berka Azerbaijan. Ka Department of Homeland Security jong ka United States kalapan kiyo dor $1,000 na ka benta ka jing ujwar ki bayadei bat ka H1B bat $1,000 na ka benta ka L1 ban siyo ye ki jing penjalan visa ki bat hep de ki kattu kat ni kinong pentrikam buat haba kinong tre kidang sa hakaju a company. Senator jong ka Party Democratic Chris Murphy ulo ong ba ka United States kalapanan kam jan baro ki tiarthma bat ki namding Tom Hawk haka jingharthma ya ka Iran da ka ba maham ba ka jingbam don shu ki tiarthma kan bu ya ka ri haka jingma ka bakraw kumbalai ngot ki briu ki layap bat shipong ngot ki wei pat klamen saw haka US Chicago haka jing siat kuli haka jing java pair haka bakut jong ka tayo Kumba pratli ki jing shasiat kila ja hakapor pralala arpo armistem hakasingi ublay onga Khubor jonga CBS Chicago. Laingut ki briu kila yap ban nyongut ki weipat kila mensaw bat arngut ki balak hamjur ka jing mensaw. La penjari da ka curfew ha Sorab district ka badan hapreng jonga Jylla Balochistan da ki borsin shah jonga Pakistan hadu ka khatsan trip Nailar as apun riu. Lai thu kila batai Khubor jonga nikari. Ya ka curfew la penjari na ka benta ban wan ra ya ka shong su shong san la ka do ka jingpen bena bla pimi da ka sarkar ka US kala duna bha ki tiar le thma ban yada na ki namding bat ki we ki tiar sian hadin ba ka thma bat ka Iran kala ne men tala bun banai la ong u defense secretary berim jong ka United States bat kala mi ru ka jingsngau khia ba ka America kan la ban pendap kham kloi ya ki tiar thma khnang ban yada na ka jingma ki ba ap hadin hapu Daki hajar ngot ki brio nong shong shnong ka Kashmir kila pelong ya ka jingyat pat ba hanong ba botna hakari Itali hakaba kila penramjur ya ka jingsha penyap ki pat ba ki ba lui haki shipai Pakistan haki benta jong ka Kashmir bala sinsha da ka Pakistan kino iki kila perta persha iki shipai jong ka Pakistan bat kila penpau ya ka jingas nok tilang bat ka kunhun Joint Awami Action Committee tikitu kilo ki Khubor haki mat mentasngi khublei Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.